Sasisian pat nakabenta yalade kayeng kasem jonga ngashim me kakabu ban panpau ke jing sngongu ban ai kublai Christmas ya pi baro iwei pewei daka ba panpau ke jing sngongu ya kinong elam kinong penyat ya ka Good News TV ki bala sngodei ya ka ban tenrong ya kani ka lengkor ha ki terpeng ki batlot jonga ban ya shim menta ban sam ya kani ka ktien ka jong ublai happy baro ki bala ya ka ban yoi bat kumjuru ki bala ban sha skor ya ka ngidwai ba ka jing suk jong kani ka Christmas kan long ka jing kerku ya pi baro iwei pewei bat ngi kermen ru baleng ba jong kani ka Christmas jong news nam kan wan ra si sha ka jing pen thamai bor yang ngi iwei pewei ha ka jing yat lenti jong ngi kum ki khun jong ublai kat bangin dang yat bat nang ni shakamat te shwa bangin poi shaka benta ka ba ngin se slok lang na ka ktien ka jong ublai ngin ya pendam kendiat ha ka jing duai to ngin ya duai ko khpa jong yu bahab neng kat nungi dap da ka jing sngongu yeme namar ka ni ka por ka ba kordor ka ba me pli pat ya ka ni ka lat leng ba ki kor ki bor bat leng ba ka Good News TV bangin la atrai be it ya ka ban kan mau ya ka sngi jo ka jing walong briu ka jong mi da ka bang yo ya ka ban shakri ya me leng ba jo ka ni ka jing shakri ka ba kerpang bat ka ba kentang u shakri jo me u yeng na ka ni ka por balapan kentang ka atrai banon ra ya ka kubor jong ka Christmas haki khun jo me baro ki ba ngap ki ba shashkor bat ngi dwai atrai be it ba men sngob haban kerku baki yai ki ba me malabu ka shintur bat ha ka jing mo jo berkat jong u kenong ki jing keren ki ba memen keren yang i iwei pewei kta bat pen kendu ning kong ilau jong shakri je me atrai penlong i utang ka tendong jing pen sawa jula ban le ai khlem ka bor jong me mentaru atrai lada ma me memlong rengkat bat u ki jing persyang jong u baro kenlong ki bathali keren ko kenrat bi pen thamai bor yang i baro keren atrai ngin sha skor me melong ublei jongi haka kerteng u jisu ngi pan amen nado balayo ya kani ka program bangadai ya kaban ya slok lang lengba jong kani ka jing shakri lengba ka Good News TV ngalabo ha ka jing duai ka ai ka khubor ka ba ublei udon ba mangingin ya keren rengkat bat pi baro ki bala ya kaban pej lengba jong kani ka channel bat hadien jong ki jing duai bat ki jing puson ngalapen scam ya ka jing mut ba ka benta ka ba ublei udon bangin ya keren ha ka ni ka sngi kalong nang ni na ka gospel ka jong Matthews kalenong ka baar ka dekhot ka baar bat kendiat kilan jong ki benta jong kani ka dekhot kilan ki bakham shakhmat Matthews kalenong ka baar bat ka dekhot ka baar ki ktien ki baong kumni ki dayoong hangno ubaladang khasyen usim ki jiu na bangiliyo iya uklur jong u hakarimingi bat ngiliyawan ban mani ya u kabenta kabanga khamkwa ya kaban ring ya gajing mot berkat jong ilang hagani kasngi kabakraw bat lengba jong ni gajing syakri kabakerpang kadai katu ka dekhot lani kabenta jong ka dekhot kabalabu hakadur jong gajing keli hangno u baladang khasyen usim jong kijiu ublei un kerku ya ka jing puli bat ka jing shashkor ya ka ktien ka bakhut jong u ki parha bangai beit bat ki parlok baro ki bala ya ka ban ya shakri lang ya ublei leng ba ka ni ka por ka bakerpang kani kalenong ka baar kadai ka benta ka bayat hu yangi ya ka wei na pedeng jong ki jingja ki balaja ha kata kasngi Christmas ka baningkong hakabalayat hu yangi ba habalakha ya utrai bat unong pen em jongi u Jesu Christ hakapor bau tau Herod ulalong sim ong dekhot ka baningkong kilawan kita kiriustat nado ri mingi bat habakini kiriustat kilawan kilabu ya kani ka jingkeli para maki bat kani ka jingkeli ka ba maki kiliabu kalong hangno ubaladang khasyen usim jong kijiu para banget beit bat parlok ladangin phai sya kani ka jing shisha ka baka Bible ka don ya ka ban keren bat ban ya thu yangi sya yana ban pen kan mau biang yangi baro
Kini ki riustat, layat hu yang i, baki day ki brio ki baju penut ya kapor jong ki hakabapuli ya ki klur. Don sibun ka dibit, halor karukom khot ya ki. Don baong bakilong ki astronomer, don baong bakilong ki astrologer, Henry ka jing siya kalong, bakilong ki brio, ki ba persyang ban puli, ban pet, bat ban persyang ban lum, ya ka kubo lani ka jing tip, ayu bakini ki klur, ki don ya ka ban ay, ya ka jing syay, bat ya ka jing tip. Tikumta ka Bible ke thu yangi bahakaway na pedeng jong kabakum kata ka jing puli jong ki ya kini ki klur. Kaladon kani kakubor kabakamper haaway na kita ki klur ba makikila puli. Bat kumta kat bakidang don hakata jaka ya ka ba amsyumla ay ya ka kerteng ru henry la syukot kelum ya ka bakalong karimi ngi kini kiriustat kiyoi bau niu klur way uba makikila puli uyat hu ya ki syapang jong ka jingka ya usim. But day, kani kajing yoi, kapapenlong ya kini kiriustat, bakin snow kwa, ya kabanlap, ya kata kajing ka, ya utos im. Ka Bible ka ong ladangin puli, ka gospel ka jong Matias, ka nong kabaar, habakilya mi kumtaru, nala ka jong ka jaka, nala ka jong ka ying, nala ka jong ka shnong jongki, kilasdang ya ka ban kut jingmut, bandon ha ka jing yat lenti, ya ka ban wat, ya uta, ukun sim badang ka, ya ubah makikiliyo ya ka jing yathu, balayathu daw klur. Season perkat kalong kajing rai kabas ngo pla kaba makikilashim. Kalong kajing kwa kabas ngo pla kaba makikila kwa namarba kila kwa banlet. Namarba wat la daw to klur uyathu balakha kun sim hendrai shim yathu pat hangnu kata kajing kha kaja. Hakbakum kanu kajaka yakabaki kila yakaban tikna yakabakin yoi lane banyashem yau tau kun sim badang kha. Bat kumta ka Bible ke thu yangi bakilami kila don hakalenti bat kila yayat kumtaru naka bentaban net ya kaban yasyam yau tau kun sim ki brio ki bapet ki start ki jahat ki bapuli benya ya ka Bible ki don hapadeng jong ka jing perkhat syapang jong ka number lani syapang ka jing don jong ni ki start don ki ong bakam dei tanglai ki don kambun ya ka laingut Henry haba dakaba pensyong niya ya kani ka benta bala kado ka dekot ka bakat we ka bakini ki rustat nda haba kilia syam yo klung kila ya ka jing ay la syunget bale si hakani ka por katkum kani ka gospel ka jong Matias la si kini ki rustat kilong kidon laingut kumta kilawat yauni ukun sim bat ka jing keli ka ba makikilia bu kalong hangno o baladang kasyen usim jo kijiu. Para bangay biit ka Bible ke thu yangi bakilayayat nalaga jong kajaka nalaga jong kasnong bat kilapoy menta hakajaka lani hakasnong lani kanong ba balakhot Jerusalem. Bat day inda habakilapoy hakani kajakaru bakilasdang yakaban penim yakata kajing snow lani kajing perkat kabaladon hakina do kabasdang hakarukom jo kajing keli kabakiya keli bakata kajing keli kalong hangno obaladang kasyan usim jo kajiu. Bat kumta na kani kajing sisya nakwa yakaban ringdur yakikandiat kijing sisya ki balak banlong ka kubor na kabenta jongi kajing sisya ka baningkong kolong kajing wat jong ki riustat ya uta ukun sim ubadang ka kajing wat jong ki riustat ya uta kun sim ubadang ka para banay biit habakila poy hangni hapo Jerusalem ka Bible ke thu yangi kiliyo iya kaying sim kilas naulong tikanaru sispa nakabasispa baklempet unio kunsim uday bandon hangni hakayin sim ladaday yakaban penskem yakata kajing puli kabakilayo nautay klur ubayat ho yaki yakajing plajo kajing kasim kaday yakaban don hangni hakayin sim hangno ubaladang kasyen usim jogejiu kilaya keli
hang ta ha Jerusalem. Kalong kajing keli ka mamaki kiwat ya kajubahap ka basyay. Namar kilawan hagajaka ka baday. Kiladon hagajaka ka babiyang. Day hagaying siem bala ya kaban kayo kun siem kata ka logic jong kajing keren jong kajing snow tu jong kalong beriau man beriau jong Nrai leksi. Kadau bakidang hap ban keli ya kata kajing keli kalong. Bakim patsim la ya kendu. Yau tau kun siem. O padang ka. At para bangit kalau long sisya kum tandai ladangi pai siya kani kajing sisya jo ka Bible ke tu day indah bakila rong hang ni ka yin siem day indah bakila kendo yo war herat siem haga jaka bakin snow kemen balapen scam lapen dep ya kata kajing ya tu jo klur ya kajing kas iem hang ni ka yin siem hendrai penban kata kajing wat kata ka quest jongki banlap yo tau siem 4 sim lapen dep tempat simla orlong namar bau herat habau latip ya kani ula kulmar ong ka Bible bat ka ktien jo blay ka ong ha ka dekat ka balay kaying sim baro ko way kilia kenwen lang bat uherat ka Jerusalem baro ko way kilia kenwen lang namar jong kata ka kubor balakas im hendrai kajing ka sim layo idak ha kaying sim. Para bangit biit kani kala penlong yanga ya kaban ra syanga bat chapi iwei pe iwei ya ka kubor ka baningkong ka ba ublay udon leksi ban keren yang iwei pe iwei pakata ka kubor kalong ba mentaru habang idon ha ka Christmas 2022 nas ngo ko bakini kiktin ki baki restart kila pensawa haba kila don ha kata ka first Christmas nas ngo ko bakidang dai kiktin ki ju ki baki brio le si kidang keli hado kani ka Christmas ru hang no obra dang kasyan us im jo ke ju le si kila don ha ka jaka ka badai ba mo kila don ha ka jaka ka badai Hendrai ka maslosi kalong ba yo ipat ya utau kuns im ubadang ka. Para bangit biit hakajing selok hakajing puson ka balengkot jonga ngamudur balik si ladaki herap kiwan kum hakani ka puar kin yu baki ai ke kilong so appropriate. Kijing pengkrek kilong kiba layat syat. Ki decorations bat kijing pinitanat kilong ki bati kena bat ki babiang kajing saat bat kajing rem jong kajing lekmen Christmas kani ka don bat ka phalang hakat siapa pai la piong ha ka yeng ka sem la piong ha ki yeng mani la piong ha ka jing im jo ki brio ki settings kila asyai ban pen bangidon ha kata ka por jong kajing rakhi ya kajing ka yo sim ya kajing ka yo klong Ringa siap tiang bayok kajing keli. Kadang day kaju kajing keli baki rustat ki keli hayeng herat. Hang note baladang kasyan us iem jo kijiu. Para bangit biit kani kalawan ra yanga syaki arteli kijing sisya kiba long hakadur jong kijing ja kiba ngalayo ban puli kini ki kendiat snem ngasi sngu it ba ya kini kijing ja ban ngako ban share biang ya kini kiju rengkat bat pi. Kaladon ko ikayin kabalaya krek Christmas kum tu mo bat habaki krek Christmas kila kwa ban decorate ikayin kasem kila kwa ban pen itanat ban pen biang ya ki ban ya sno bat ka sngi Christmas bat kum ta kila pen krek bat kum juru hapadeng jo kajing pen krek kila pen krek ru yo Christmas tree iklung ibadang red jong kata kayin ia long excited ba kata kajing pen krek henrei ila yo athia no ila let chakam rai ila yo athia nda ba ila kendet chibit chiteng mit re na ka jaka ka ba idon ila wan seta chakam ra song kai ban pet ya ka jing pen khare baro ila itanat ya ka jing thaba jo ki lights ya ki decoration ke itanat ila kamen ila sngobahan re kensan ila pai sila ki jong ki kimi ki pa bat ila ong mami papa where is the baby Jesus hang no klong Jesus kajing pen krek kala biang rot na dong syadong henrai uklong Jisu hang no don para bangay biit
Ngasip tiang parlok bait bayo akalong kumta yang iru. Kini kijeng sawa jong kiktian bala keren da kiri ustad. Yo kidang sawa hapadeng jong iru. Wala dang ngila adon hapadeng kamut jong kajing raki. Ya kan ya kasngi Christmas, kasngi jong kajing walong brio. Jong usim jong kisim bat utrai jong kitrai. Henry ngasip tiang bayo kaperthai kadang pet kadang bu ya kajing keli. Hang no uni uklong obalong kapedeng juga Christmas. Kawai pat kajing sisya, kabayas no bat kani, layat hu, ngalayo ban puliru ya kawai pat kajing jabat siya yang ban share ya iniru, long bakiladan arngut si parlok pi, kai kabaja, long babun bun snam nado bakilaya khlat naka jing like college jong ki kemjia kendo su, oh kesngi ki kendo hayo. Oh kilia kamen na do kata-kata ni ki ong kumno mo las lembak ngem ju syam las lembak ngem ju kendo su pilong kumno piman kumno bat kum tatater bat nang ta pedeng ke keren ki ong hakawi kesni ngidai bani kendo biang tang kum ni kam biang pi ngidai bani bo biang dak kawai bat kesni bangini kendo biang. Oh pedeng ke keren kata kawai neki parlok ong oh ka biang ba mo ngidai bani kendo. Kata kawai ni kiparlok ko ang pa ni ngatay ka ba kambyang kalong satang sitayaw nang ni kan saday kasngi ka jong ukun jong kumno la dangi ngani kendo kata kasngi ngani kendo hihang ni hayaw. Kata kawai pagkaparlok na marba kampat siyong kurim. Oh, kaong kata kaday ka proposal ka babiyang ka bastanat ba. Ngini kendo sitayaw tik nang ni bat ngini kendo hihang ni hayaw. Bat ngin sa panlong kajing le akaman kajing le asngo ba ka bastanat na markan dayru ka penskam ru ya kata daka buat dia jong ikun jong pi. Oh, ngin sngo tanat ado kata-kata. Kilia prano. Kila look forward, kila kami lenti ya kata kasngi, haka bakin siya kendo biang kabadero kabadi jong ukun jong kata kawai na kita kiparlok. Kajingnya tu ka ong. Haka sngi kabalabu, kata kaparlok kabadang samladang koloy kalawan. Oh kalaap. Ipor balabu ilapoy hinray kampat kata kaparlok kabadan kuan kampat boy oh kala up naka 10 minute siya ka 10 minute siya ka 4 minute siya ka siteng genta lajan poy si genta hadian kata kaparlok kawan baraba kali iya kaparlok kalalong so excited kalalong kalakamen hado kata-kata mo nang ta dal apoy hajan kalakeli ya ka ni so tenat ngili kendo andai tang ba siya no to birthday boy. Siya no, birthday boy, pet kini ka gift, ngalapan kriya ban ayaw, birthday boy. Kata ka parlok ka ba ng samla, kalapay siya ka kong empay. Ngalaperkat, baka day, teka day, kin kasngi ka, jong niukulong. Tang ba, lada, nuan ra lang yaw siya ni, haka jing yale ekamen, haka jing yale asngob ha, jong unsapan kulmarot, unsapan tut, unsapan witlut. Nakataka daw, nga labu no, yaw. Rengkat bat imay hayeng. Kata ka parlok kaladap da kajing sngudiaw ko ang shish ay. Ngala perkat ba man tagasngi kanlong kasngi ka bakam stonat susu. Nalor bang ya kendo si parlok. Kadayro kalat bangin celebrate ya kanika birthday jang ikon jang pa. Pet kanika gift fruit ta siyem ay no mapahan le siyo kumno. Hanray ngay la dito ngala ngulong disappointed. Ngiya celebrate ken. Ngiya le kemen ken. Tang bay kun jong pa ibolong ka pedeng jong kanika ngile kemen jongi birthday boy imron na pedeng jongi para bangit bayit bagi parlok bayit nga syepting bayo hado hakani ka Christmas 2022 nga syepting bayo kalong kumta hakajing lenti jo kajing im jongi ngiya pan kriya ngiya pan krum ngiya look forward siya kasngi jong kajing wan long brio bat lesi ngiya don mentaru hakani kasngi kabang i-celebrate ka Christmas henday nga syepting bayo kumno ni laweng no yaw klong o balong usim jong kisim bat utray jong kitray na kajing lekmen bat ka celebration jongi nga syepting para bangit bayit Kaay kabaja padang jo kita kiparlok. Yo kaday kajing sisya kabaja yang apat ya piru. Maap yang ada kababuram nganum bakalaban ong. Balada ka celebration jong abat jong pi kamlong ka celebration ka baken jablay.
Lada ka celebration jonga bat jong pi kamlong ka celebration ka ba pen kraw ka ba pen dan buram ya ka kerteng ka ba em bat ka ba don bor jong utrai bat us em jogis em klempep nganut ban ong bau klung u balong ka daw jo ka celebration ula ya ka ban interfere ula ban pentut ula ban penwit ya ka celebrations jongi para bangai baik. Lada ka jingle kemen jungi kadai tang ki party sta ka baburam. Kadai ha ka jingle snowba. Kadai ha ka jingle ya ki bakan jodoh bat ki bakan japertai. Klempep u klung onom la satya ya ka bandon hanta. Klempep uni u bolong ka daw pedeng jong ka Christmas onom la ya ka ban syong ha ki bakum kita ki jaka. Pan maaf yang ada ka baburam ngaju syep tiang. Bayok kan ka sengi ka bangirakhi ya ka birthday jong usim jogis im bad utrai jong kitrai kan kala long ka sengi jong ki jing sedang ya kan no ka jing le ka bangile ka bapen snosi ya oblay ka jing le ka bangile ya kan no ka bala ya ka banlong against ya ka man ka jong oblay ngaju syap tiang bayok ka sengi Christmas kan dai ka sengi ka ba ngi kumle ya kan no bapen snosi ya oblay Kasni ka bangi ngop ha jing pensyoy. Kasni ka bangi le ya ki bamya day setia bat ka man ka bakut jong ublay. Bat lada ka long kumta lok bait nganut pan ong kiriu start kendang yai keli hadok ka ni ka Christmas 2022 ru. Hang no te uta ukun sim badang ka hang no namar mla ban yu iya ka jing im jugi brio mla ban yu iya ki long yeng long sam mla ban yu iya ha ka jing shakri wat ha ka yeng da ba kuat da ba kentang da jong trai hang no ubala dang kasian us im jong ki jiu ka banta ka ba ar ba khaddu na ka ni ka jing shisha ka long ki riu start day inda ba kila mi no nang ni na ka ni ka jaka ndah bakila poipat ha kata ka snongrit mo ka ba khot Bethlehem ka ba ka Bible ka ong paru ka Bethlehem wala da palong ibaratam na pedeng ki sim Judea na pan mi unong sinsyar o bansyara ya ki brio jona ki Israel de ndah bakila poi penban ha ka snong rit ha Bethlehem Day na ba kiriu start kiyo i bo to khlur ba maki kila yo i ubalaya lam ya ki ka jing bam kan mau la ni ka jing bam poi perkhat ulan ne ai ta ijaka kata kasnong bat ula kedoru hakata ka bolong ka sem jo kimrat ka balabu ya ki ka jing e ngila puli ya khlur ba ya thu ya ka jing khas i ngila rong ha ka ying sim ka baka logic jong ka jing long brio ko ong khas im ha ying sim hengrei kata kam simlong ti kum no kala ban long ba menta hang ni ha ka sem jo ki marat kha yus im jo ki sim ka defy ya ka logic tai ka Bible ko ong kila let la ka let kila rung la ka rung bat day dah bakila rung hangta penban bakila mat ya kata ka jing kerhu ya ka baki keempat Jumat menuru la solve ya ka jing kli ka ba maki kila kli hang no bala dang kasyan unius im jagi jiu namal bahaka ni ka klip mat baka ni ka por ka ba menta ndah bakila rung ha ka ni ka yeng im ka Bible ka on la pendap yaki da ka jing sup ka ba palat ya ka jing champagne la pendap yaki da ka jing kemen ka ba palat ya ka jing champagne baro kada kot basipau ko ong tia bakili i ya utau khulur ya kile kemen mo ha bakile wan na kata ka yeng kile i tu khulung kada kot bakhat we kile i ka meri ka keme jong u ha bakile dem kile maniru ya u bat ha ba kile law ya ka jing song kile terwa a ya ka jing a ya ka siat ya ka jing ubi bat ya ka mer snap para bangai bayet la solve ya ka jing keli ba maki ki keli kia syam ya usim je kis im hang ni ha ka sem je ki berat hang ni ha ka singot bat la ai ya ka jubab ya ka jing keli jong ki kiyo ya ka jing kamen kiyo ya ka jing suk kiyo ya ka jing nguhun kelung simpan ai Andrei kila kut jing mat ban ya kata baro ka bakidon bat nang taru kala day ka jing pen kala ya ka rut jong ki
Kot bakat ar ka ong kat bakidang don hang ni rengkat bau kun siem lama ham yaki dau blay ka jing pos ni bakim dai ban let shu de ka tokal lenti ka barim kila let pai sila ka jong tasnong da ka wei pat ka lenti para bangai be hang no baladang khasian us em jo ki jiu la ka liana ba de phi hakani ka Christmas 2022 tang mga bat maphi ki bat tiplut iki ai baro akum bakilong bandau bleu ni snai ban rap yang apa dia pi bahagia ni ke Christmas arajar arfuar ngin syam ngin mat iki cingker ku batamai ngin mat ya ke jing sup ka palat ya ke jing syampang ka ban nem yo ya ka ban mat ya ka ladang ile ya kanu ka baka perthai ka don ban le ngin mat ya ke jing kemen ka palat ya ke jing syampang ngin nan ya ka ban ya kata ka ban ini don ka koridor tam ka balong ka jing im jongi ka balong ka dono jongi shomi us im jogi im bat utrai jogi trai ka yeng jonga bat jong pi kan mat ya ka transformation ka jing im jonga bat jong pi kan mat ya ka jing pen keladur ki brio ken yo ya ka jing pen keladur ha ka jing ya denti bat hot ladang idang day banyat biang nang ni na ka Christmas 2022 ngin yo snow ya kasur ka bau kan radwong ya no da kan ni ka lenti mdai shu ko to ka lenti ka papiat da ka bola jong da ka jing start la jong da ka jing tip la jong da ka pa shame alut hagi ai ki ai baro ki batang api ya da kan ni ka lenti ka papimat ya ka jingalam ka jing shania bat ka jing ai tilot jong pi how try jong ki try bat us em jong ki em hang no baladang khasian us em jong ki jiu blain kar khu nam ta ka buram jong u tong ini pendam ka jing dwai ngidai ngo mi atrai u bo blai ba ku pa jong u bahap neng namar ka ni ka sngi jo ka jing wal nong briu jong me ya ka bahado menta kidang sawa ki jing keren ki ba ki rustat ki keren hang no baladang khasian us em jo ki jiu kan rat long ka mon jong me ban kha ya ha ka jing em jongi haki yeng mani jongi habangi ngin ma shisha ya kini ki jing shisha ki ba wan bek tang na me hi ka jing suk ka jing kemen ki jing kerku bat ka jing pen thamai bor ha ka jing em jongi iwei bai wei la dan ki khon je me ablei ki ba celebrate ya ka Christmas ki nrai ki ba hado ha ka ni ka bor uklung upolong ka daw pedeng jong ka Christmas pat dan ne ki celebration jong ki ai ki jing shaman siem bakin invite bakin khot la ka longa ka jing em shimet la ka longa ki yen ki sem bakan ni ka Christmas arajar arfuar kan long ka ba per ka ba dap de ka jing ku bat ka ba mat ya ka jing pen thamai bor kerku biang ngi sa sisien bat shim ka buram shema ngadwai nam ta iwei ki ba pet ki ba khmi ya kan ni ka good news TV ai bor kan rat bi bangin mat shisai ke jingker ku bat mai habangi rakhe ka ni ka Christmas arajar arfuar ka buram ka jingo ba ka jingro ngi ai shema ya kan ngi pan ngi ngi dam ka kerteng manam ta ka buram unong pen em jungi u Jesu Christ amen. Badha ka ba why no to the ai ba ka jing ai ka jong try ka jing it ba plau play ka jing slok mun sim ma khut kini ka jing khu ken bot ken shong ka ken shong dapat ken bot ya pi wei bai wei ba khlung badang kha nshem ma ka jing em jongi ki yeng ki sem jongi ha ka snong ka thaw ha ka balang ha ka em lang sa lang jongi ban pan thamai bor yang i wei bai wei na do menta ba chido ki bam jukut ru amen.